ki doktor bat ki nurse ka Palestine ki balayai sa hapo Gaza Strip ki dei ki riu shlur ki balatip bakin sayap Henry ki lajit ban yai sa ong ka nurse na po US ya ka balayo ban pelaj im na ka jaka bajur ka jingyale hapdeng ki shipai ka Israel bat ka Hamas. Kakal hahan kalau ong ru ba kilahap ban kenria hadu sansin hapo ki arpun riusngi namar ka jing bom shingan ka wei na kini ki jaka ki bangi lahap ban kenria ka dei hapo Communist Training Center kila don hadu lai pausan hajar ngut ki briu ki balakela sakma ki don ki kena ki balangat haka jing ingding na ki durkmat ki rendang ki kti ki kejat bat ki met ki phat namar ba ki hospital ki lakhap ngia la pelaj no ya ki mar ya ai jing sumar kalaong haba penpau halor ka jing long jing man hapo ki ktem sa shipor na ka benta ki lanot namar ka jing terbom ka Israel ka karahan kalaong ba ka ktem sa shipor kabadon hadu kumbasan pau hajar ngut ki breu kadon tangsau teli ki pankhana ki bayo tangsau kenta hakashisngi ki babun ki breu ki lawan ra haringkat ki jing mensau ki bom don ki kti ki kejat bat ki kemi ki kpa ki lawal lam ya ki khunret ki bamensau shangi ban pan jing yaram kani kanos kala ongru ba kilahap ban mi no na ka wei ka ktem shipor hadin ba kilas dang ban ngat ha ka jingsha thombor ki briu ki ba ladu no yala ki jong ki ba i bathon syaka diang kamon kilapen pau ya ka jing bitar ki jukdeu shanga bat perta kanong Amerika ki juk perta da ka ktin Hebrew ban pej yangi deine em kinong Israel ki keno ru bangi la bandai nong shet kela lane ban le menle kum kinong Arab kala ong shushu.